Bun kan margon ki baya bompoi kailon ki ba isenistai dan kam teng saya wan man ai min simlem nam ta jong ba baila tristom nam ta jong ka lawe ka jaikin ri jongi patunjo nam ta jongi ki beri padon jing duna pat metro barok ki ka community jongi beri padon jing duna pat metro long di sutu ba kene ka jing le ke jongi kalong ba kadai nam ta kalawe jong barok tengi singu khia ba long nakaliang jongi ru abai di bat kene ka kam kalong ba mar las bagila keren ru apo ka yang dorbar nam ta jongi ki beri ki ba don jing duna pat met long ba arden kai ni ru kat kum balong menta kat haduk menta babon hiki beriu ki badon jing dunat kot med long kidang bun hiki dang sa ha jing umdum abai de bat kene ka kam abai de bat kene ka reservation policy kumno ki pia nam ta jong ki se long ki badon yang jing dunat kot med mo kumno ki pia kumno ki penthep kam kumno ki advertise kumno ki ayuru kata kadang long permur kumbalas tanya balong ngam sutu sutau re king inti berhakan pembat kam judon ru kano no kala let's say kam judon kata kajing pensai ngam patulap kadon kata kajing pensai na kalian cukup sarkar ni na minister badai page ka social welfare ba de nang takadaw bangi nang sa kajing gumdum ni suku ba kani ka kam kalong kam dadai nang ta jong ka VPP lani kam dadai jong ba arden andri la len lade nam ta jong parok ko nya ki persa ki jonga lani ki kon ki lani ki khamtam nam ta jong ki pre ki ba don ya ki na pat met bang suku ba kat hadu menta ba sarkar kadang sangap menti bale se ba kam don kano ka suggestion lani kano ka solution habai de betani dengan tak tahu ba niru imban sesu ban haban mi sekhmat ban ajing kersan lem lani ai na konvensi raliang marki MLA kum MLA jongi ru badai we ba don hak MPP ndre ukren e nam ta ba dei bat kane kalong imat haba kajin sutu kajonga kalong ba ini ki MLA jongi beri kini ki kasi kini ki benar mat dei tang kinong tok sun ni tang kita kinong kliap tempel mat aba berkat kain kajin sutu jonga dalong kalong ke ba di samsot ban sengap leni ban wadadam yo iki kmadro ndre di sungtu bakapang do not terha ka mensim apa sengap ya kini kajing sya tengan kajing sya sistem jong ba arden marwai ndre undon ba ban snok tilang bat i like no yakni pai ba baya don tilang bat i ndre ni kermen ba ka lomba kajing sya sistem ke jong i lomba kajing tristom kucing len lade ke jong i ndre kalawe ka babaha jong ki khon ki siu jong kajai ben ri jong i kinyo ya kajing sup ka ba pharnai ka ba kim hapsu ban nang sya sitom le ni ban kinam hapsu ban ya khun le ni ban ya le ya mo long kinam jinjar su ken nam ta kalawe ndre ya kan ni tolong ba lada ka kata kajing sotu ka jong i kum tau briu badon ha kajing dunat khatmet